saya simpat kemit masuk komen ni bro kiba page ye kenika YouTube channel jonga badang do todong kiba kersan bat kiba kersan ti kemit masuk komen ni ngit ba pi don bro haka jengkot jengkia kemet bakoj bakia ti rangkat katri kata kamai gaji ubit ubiang ti mentakasngi ka jengpuli karina kitab jeng start ti kitab jeng start rada kaya peni license sausen tu ngan puli bet ngan puli ben ya kaju si kaju ru ti Andre kai kaba uble upen i yang ya kalanti bangan keren ngan kana bangan le ngan kam bro kadi ka bha ka benta ka jung uble namar ngi ubrio ngimtep ya kai kai ru ti bunsin kabangang ngale ngakam ngan ong ipi ngamtep ya la dia kai ka banja bat ya kai ka baladep jaru ngamtip ya la dia namar ba kade ke jing peniat ke jung ublei ti ke borok khot kiba ngile ngikam ngikran khana haban biang sawar ban yekran yekhana para brio habang ngile ngikam ti kani borok khot hi kade ka jingla ba ke jing peniat jung ublei nganget ya la dia ba kade ke jingla ba ke jing peniat jung ublei namar ngai ya la dia ngadi tang ubrio ngamla ya la dia ban biang na lo sedong ti dina takada ba bunsian habanga puli ke bible ngapan hukum no ublei ngasaplit ke bible bat ke boro ngabancet ya dia ublei namar ba ya ke baro kiba ngamat akajing im jonga ngan ong ipi tang ublei betip kamba mdon kam re ino bon batai ba ulong ta ngam semladu mensiam ngam semladu jingkermen bat ngam semlas ngoram hiru ngam semladom hiru ti kawai keba ngap plek jingmut be yalaka ka keba ngakwa ban hikai na kamta kitu kibanget te dena takada ka ka jing start keba hadu menta ngan ong ipi ba kibriu jungi ki perkhat ba kata kajing start kade kajing puli kai kajing start kamut kajing start de ba balik puli balik ukardan ba start kade tang kajing syailam baklang ong ipi kai kajing start keberon shibun ke kajing mut ha kajing mut perkhat ngan ong ipi kata kade kijing start kade kijing la hi kajung ublei kade kijing kenmau hi kajung i jung ubrio ya kajumut jung perkhat kajung ubrio kabangam jelio ya ka ba nadu kabensim nadu ka onut ba bensiat ha ublei bat ublei uwan ha kajumut jung perkhat jung ki lada pinle ha ka kam ha ka jam ka tre kata keren khana bat ki borok khoj suki pasuki lada pi am triang ha kata ka ba pinwan bat pi duai pi kerpat no ublei usai kamdei ba mentangan duai mentangan yo no kamdei kumta kajing start ka ba pinyo no ublei kanlong ka ka ba pi hap ublei tenju sibun ke kijing tenju ha kajing im jong pi nganget ba yeladir ngamat kita kijing tenju ba harukom handrei ngam semladu mensiam ra ban kat aduk kini kelimat kata nang jenjar kata nang pu samberki penban ngamsem la dan kata kajing kuslai kemut keba penartatin yang ba ngamla ikini bro Henry ngaduai ublei bat ublei upenla ban sya ngai ki bro ki bangai kendu kajing im jonga ti na kata ba hadu menta ngamsem la ken ru ya laka ya kamai ka kaji ka pisah ka tengka ka spa ka pokam don jumur lah Henry ngai perkhat be tang ya ublei bat ngai perkhat be ya ka ba ublei unle nam ta jonga ti dena takadau ka ba ublei u ayanga ngasam bentalang ya ki kon ka bri hunyu trap baro ki ba bat ki ba kersan ya kanika YouTube channel jonga ti ngangit skam ba ublehi unang kerku kerdo ipi bat hal kisngi to ai ba ublehi undang tin ti yangi unyalam yangi sakal ti jongka kajing ya i sakal ti jong kajing ya kemen ya sngotanat kajing ya teli kata kade kajing kemil ti jong badang da ka ba duai hubli terkendat ba suki pasuki pin sa sngotu
ba ka kabor ba ka jong ublei ti menta sibit kamut kanang ya arsnem menta mo ka YouTube channel jong badang ti ka ba ibadang halamarway ndu mensuat dan batim handrai menta marsia thawi kan ka YouTube channel kamut boro ki perkhat ba dei ba aku akamai pisah handrai amdan mano ru bala ban sngotu adu menta wat ngayel der ngampat sngotu handrai ngamdi ubri ba experience ya ka YouTube channel ru bangan sna kumno kalong ngamtip ti ka ba penlong ngapat ba bangan perkhat habang puli ke Bible ngasngotu yela dia ba kawara jing mento yanga ka kapan kemen ni kemensim jonga kapan ja jing kuslai ha kemensim jonga ladang amat ki jing ya kendo ha ka jing im ko jonga ka baman lakasi ngasngotu da ka bang puli ke Bible ngayo sibun ki jing mento namar ha ka jaka ba ngan jaumat handre ngapu samraki penban ti kadai ka ba kaborba ka jong ublei habangi kayarap yengi da ka bangi puli ke Bible ha ka jaka bangin kuslai ni perkhat no ya ka barato ke Bible kamut kadai ka bayarap yangi ya ka jing im ko jongi bangin long ki briu ki ba perkhat bangin long ki briu ki puson bangin long ki briu ki ba atakar ti dena ta kadau ba ka ba ngahikai ka ba ngapeni lene ka ba mi na ka rimyang sentur jonga nganget scam bet ba da ka bang apan hukum no ublei bang bencet il dia ublei nganget bet ba ka de jingla ka jong ublei ti mentangan puli no naka kitab jing start naka lenong ka ban nyo hang ni ka tho hang ne mo tingin ya perkhat ba tungin ya perkhat tungin ya puson ngaru ubriyo bayam ngaru ubriyo banyam kum kibriyo baro ngahiar pateng na ukun prangsngi jongka khendeu hapo kpo jongka kemi yanga la thau do ba sipau benai la tenyan da kasnam na usumbai jong urang ba bat ka jing sngob ha poika anda lakha yanga ngala sedang ring mensiem ya kali ngalahap ha kaju ka khendeu ka bakit yengi baro ban kasur nengkong jonga kalong kajing yam kum kiwei baro la sumar bahaya nga kat bala ha ki jan sop wat yaus iem semlale da kumwei nadu basdang yau kun bendriu baro don tang kawei kalen tirung sya kajing im bat kaju kalen timi nangta kumta ngala duai kumta ngala duai bat ngala yo jing sempang ngala kerpat kerpon yu ublei bat umensim ka jing start ulawan hanga ngala jit yaka ban ya kibor sinsyar bat kiket bat ngam kendor ya kaspa habayinu jor bat ka lemni ngapani seriem yaka bat unu umau kordor namar hakmat jongka baro kaksiar kalong tang kat sitro usiam wat karupa haru kalong tang kum kakti hakmat jongka wat karupa haru kalong tang kum kakti hakmat jongka ngala it yaka kampalan bania ka jingkot jingkia bat ka jing bhabriu bania ka jing syairu dangla maka namar ka pernai klemkut rangkat bat ka ngala yo ru kau rangkat bat ka ngala yo ru baro kiwe ki jing bha ha kikti jongka don kaspa bom la khen ngala sat kemen ki baro namar dei ka jing stat bapenyo yaki handre nga klem da tiap ba ka dei ka kemi jongki kaba ngala yo nong klem kwan mentoy nga ailem klem benut ngamburi ya kaspa jongka kalong ka jing kensyo kaban omlut lano yaki brio kibayo yaka kilong kilok ublay ubas ngau baha baki lapan mentoy da ki jing hikai naka Solomon uduai banyo jing sta ublay un ai bangan keren da kabasyong niya bat bangan sei
ya kijing perkhat kum kijing ai jong u namar ma uhi udai uba penalty ya kijing start ban uba pen iru kom ya ki bastan namar ngi bat ki ktien jongi ki don ha ki kti jong u kum balong kijing nang bat ki bat kabut rekam dei ma u ubala ai jing tip ka bapaka ya ki aka kat badon ya kijing penya ka perthei bat e kabor jong ki met perthei ya kijing sedang kijing kut bat ka pedeng jong ki por ya kijing phaidien kala jong ka sngi bat ya kijing kala ki ayom ya kijing telun jong ki snem bat ki hara klur ya kijing long jong ki kenjamran bat ya ki sap ki mrat klau ya ki bor jong ki lier bat ya kijing perkhat jong ki brio ya ki jaj ding ba ya pher bat ya ki bor penkot jong ki thit ding ngala tip ka e ka bari bat ka e ka papaw naba kijing stan kanong aidur ya ki ike baro kala hikai yanga kajing yero ya kajing stan haka don kemensim kabanang perkhat bat ka bakhuj ka batang marwei ka babon sertap ka bakenja mensim ka bakhi lenter ka bapna ktien bat ka bom don tingit ka batikena ka bomla ban pensniu ka ba iki babha ka banep jingmut bat ka badu sni ka basngur jinglong ban ka ba brio ka ba yaini ka bomla ban bakla ka ba pale jingmut ka ba kordor ka ba pale jingmut ka ba don borba ka ba yu ilut bat ka ba samlang ba ya ki mensim baro ki banang ban perkhan ki ba sngur bat ki ba klemet ka jing stan ka khamsting jingki ban ya kanu ka jingki namar ba ka long ka ba sngur ka tap khlup bat ka samlang ba ki baro kalong ka jing haw mensim jong ka bor ublei bat ka dur penpau ka basngur jong ka buram ubah lor tam te kumta don jing jakhlia ka ban yorung haka kalong ka jing phalang jong ka jing sai bom jukut ka yit khmi ba klem tho bria jong ka bor ublei bat ka dur jong ka jing bha jong u kala la kalong tang ka wei penban kala ban le iki baro la kamju kelai la dia penban ka pertama ya ki baro haman la ki pateng benrio ka prung haki mensim bakut bat ka penlong ki lok ublei bat kinong itu lupa amdan ba ublei ukham ban ya ubrio uba im da ka jingstan namar ka kham habrio ban ya ka sngi bat ka palat liam ya ki hara klur baro lada ye nujor bat ka jingsai dangla maka sibun ba namar ya ka jingsai kabut sakamit namari ka jing shai ka buot ka miet handrai ya ka jing start don jing sneo ka bala banjom kani ka ktien ublei kani ka jutang jong ublei as ngongu yo ublei ti menta ka miet haba pi yo sngawi ya kani ka jing pulia ti to perkhan to puson na la dehi dia ke ba pi yo sngaw ti namar ba nakapor sa kapor hi nganyai pulia ban nganyai hikai kat ba ngakot la kabor kat ba u blade rekanrat hi uptha upten ti nga ya kalanti jong jing sisa ngan pen ya kata hadu ba ngin dala ban ya lum lang kroi komsi para kumsi bahyeng bahasam kumsi kursi jaj kumsi prajat berkhong kata kadeka ka jing penya hi ka jong ublai namla arban le da kabor brio la ne ka jing le jubor hi kampan ba ti da ka bang ngin sangam ha ka jing mut ka jing perkhan da ka bangi banchat ila dia ha ublai bat to ai ba ki banang kren kinang mong ki banang perkhat ai kinang perkhan bat ki ba kela ai kinang kela kata kadehi ka kabor jong blai tengang it's kamba pilai skotu bat pinang yai shai halakisngi shai jing shai blai ha kani ka bri jong u nyutrap ki kon ka bri nyutrap baro ti menta kamiet ngang ong pi ngai kublai pi baro ti kublai pi baro ki bakarsan ya kani ka YouTube channel jonga ti kamiet besuk komen ti asuk